ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya Ka US kelapanan kam daki B2 bomber ban penjap pra ya ki tertma ki baki Iran ka bore apo khandau ka US kelapan bana baki B2 bomber ki mi bank na US bat ki her she Iran bat ki lapan ha ar hajar LB ki bom ha ka jaka baki Iran ka bore tertma apo krem ka US Central Command kelapan tep baki B2 bomber ki dai ki bala ban her hado baki radar ru kim yokem bat ki la ban her hado riu hajar mile klem dan kam tep penyang ka US kelapan benaru batang hapo kharar Kynta kalala ban penhap bom hado khandai Tylli kan pakai Israel pat kelapan hap bom hado kharar Tylli hapo ki ar pesau Kynta